kabadon kam kalong bangi don kam bangi ne smuthu ha ka ktien ka thli bangi kren tela ringi me smuthu para mangi kanwan ka jing smu jingai te kom bagalong pitip ni don mo khandriam upanar uphoi war o lingam o muliang nong trai kini kita lala ka jong kom kren ki war ki kren la ka jong ki oi la ka jong ki khandriam la ka jong te lada ka ni ka ktien shinong kare ka ktien ka babaro ni kwa ban kren tang ya la ka jong ka ktien shinong kan poi kapor kaba mangi kom kawi ka jakre khasi ngin me suthu para mangi lada kadon ka jing kedu apreng khondriam upana ngin me suthu tien lada don ka jing kedu apreng war upana ngin me suthu tien namang ya su sarong la laga jong tenga juong na kata daw ka biang ngi bingin sarong ya la tien snong ya tien la jong lega deiru ngi bingin nang ban kren ka tien jong ka jak benriu ka tien ka seorang bangi ong kamde ka tien ju khondriam na jong ka tien ju ka jak benriu pila ringi yo bani kren ba bani suthu ka shai Jadi nak kata raung aja orang nampak ban penceluri yang kiberi bakin keren tangnya lah kajong katin senong ke. Te kadang kata kajing temu kajong. Te bat ngamde ubakren habari ngamde kono nu kajing temu banong bangasion ya nu kajak katin. Ngakwa benang ladang anang lu bar kajak katin. Ndeng ngakwa apa bah habangi kenduk para mangi kumsi perang ini keren ini katin perang juga jak dari nomor kasuk don sibun ngai kenduk ini kesini mau ki penar kajing ki para ki bakwa ya ban keren ini ndeng kimnan. Nanti lesengar ngandam sufulut ikat tim bagi keren. Tidak ngai kendu iki Brisha West Castles. Kidon gitu kita keren kita ngaketin senong. Family ban keren ngaketin senong jadi ngam sufu. Te kadon kajingma. Nalo kata ni kon kumdu ban penyo ikatin kasih ban perung moh ikatin kasih ake ichiri ban itu. Te ladang ngipat kiba penun kamo ya kaketin ngiduna tekan do kajima ka bakrau. Te kamri ban ong ba baling ngam ko ban keren ya kene kaketin baling ngam ko kan kalau besutan ada nginang bod lagi jaketin. Rei ke jingtmu ke janga kalong ba tong ngin nalor kaketin senong ka bang ni deiru ban nang ban keren. Namar ngala badon bon ndai bakim ko ban keren. Dei bakim nang ban keren de kaketin. Pedeng juga jai ban riu. Pi kumbalong ka party hi hadir ke jingja ke sosi mah ke jing klat no ke jong i Dr. Ricky nila ban pen kan mau kan dia bawa dah kapor bangi di Dr. Ricky don ki ba kali kum kata ke jing kali ke ba pi ong pi balik ke party ke jit i Dr. Ricky blame jit uta ten rei ni kum kinong lam ke party ni soto abang ile ke nu ni da shimkhia ni da pensiong nongrim bat habang itong iwo haki babon ki jing thau ka kum ka jing prakhat jing kinong lam bat ka party ni kai hap tara bangin jit i ba i Dr. Ricky ni la jit i bat kai ka bu pai ba uma mo ya jing shakri ngangi pai ba hadu mata benut bat uklem babi te habang i pai bat si Dr. Baskem kalaban ni kata ka pi ong pi mo bali ki jit ndiki don ki iki bangi kum ka party ni pai ude wei balai don bentar daru bangi seng ya ke party udah way ni ki mau ki restart ki champagne ba ubar semut kam tam kamba ringkat ni ki nang lambat ke party ba ko yikin nongrim ke ke party te kedi kata ka pa ni bangin jit ya u Dr. Baskem bangun mi bujli ka jaka jing Dr. Ricky ngidan problem baru himanta beswa okay mdei re bat kasindra ni ai khuble ye ka bereng kram nyai khuble ya ka festival mo ka bajulong ndrengi shudan ka jing snow kan pi balingi don ka jing snow no ni ubri ubala pentrim ya ki bri ka jing ha ki jaka kapot ki bri ki basong hapo la pangap kim dai ki khendriam lan mo ki dai ki panar nei ki bri ki basong hapo langpi ka jing ya bri hapo langpi ka jing ya bri hapo mukro na ta ka jing sha kni jaka rap ki paradok ki parasam ki parakher ki parmer ki panar ki jing hapo la pangap berkai ke bejam mentah, ayu ki ong kinong la pengap mentah. Saya kita ke jingkular, tinggi suba yau niu beriu hiu belum ke dauba mo jong ke jing ngingi iu ukum ke dauba juga jing ngitip hiru budi mo hapo ke jing long ukum chimista baka jur bahkan ke jing penibor shuko shaukur sa. Nak tarang ngi suba ladang jin las bu ira jak beriu kama indai kin ban khot yu. Kadi tang kata, ndai ngim dai bangi tukalar ike ngi sudan ngi ong mo ka kerten bangi boru kam dai kerten bokol bano balai bu pikat yong ngin jin las songo mo we would have been more grateful ladang
onum khot yu tendai kamdan kono banong ba ni persya ya kata ka tendai pia sutu ki brishim kabu ki persang ban pen sutu bagalai kani da kumni ba kum tai tendai ke bang sotna lo habangai kenu bon ki briu o hek tu ka pon bas ni kubor don hi ki smo ba ta kum do tam ni bpp mo tendai tang hadin siteo habang ye kenu ki briu ki bedai na sen rat ni ki briu ne lek sek ki sutu hi ya kata ka jingmu bosmo ba jing kabangi ni don ka daw ya u himanta beswa ngim sotna yu ni briu na mangi i ya ka jing penibor ka jingu but ngatip hadu menta kibri ke jingi bisong hagi jaka kapot game sotna ye jingwan ke jingu ke ngim ko bangen ko ngim ko bangen sarong den reng nong ye phi ba ni don ni kinong lam ki babon ka parti ke bedal hala ke jingi sap jingi mo i doktor iki la peni ka tu kamen sem ke bidon nam ta ka jabri ke jing sopya ke jingi kli ke jinglong ka basungur ni don ruang ni ye u ni u nong lam u betebet ngim don ke jing artien bau ni u nong lam jing un la ban ya tai apa parlimen ulaban ra ikimat kebedi kari baga jabri ngila selu ya ubri ubat bet mo ubadonru ya kata kajing sokit kli kamtam kat kum garu kum perkhat kesandur kesan perkhat juga parti dengim don jing artin e o dr baskem unlong wi po mp wanon ra ya kaburam nagam ta ka ri baga jabri mat kum ju onam ta ka jala ka jing ningkong kalong ka baso kla de se fila aban mo ngala banong kani kamdi ke jingle khala ka jonga maroi mo ngatrai mdei tong ba arden bo sinjat iki khon saladi abun ba de ki pho hajar aga jat bridging len judan bakaran bro kata jadi ban kli bali hingi keren dala mentah on dala bun de ki pho hajar mdei khala tong ba arden ndenga sotna ba kli kata ka jingli bali namar kanir ko di ka win ka mat ka ba ki bri ke sedang mali keren den rei nila jukren hapo nokrem konsumsi ki pai ba kim semua clear kim don problem lada ki don problem kin cin la problem yang ak election ki bangai le namar ba ya kani isu la pelong ya kani ka mat la pelong mat election nadu ki por bangai le MLA por MDC mak ngala job di ke MDC election ya kata kamat lai keren hi ka ajak pa tenrei hi ngadon la ka jong jing perkhat ngajuong bar nga soi hap dikata jingkli jipi nama ngaju ong gitu balik kim kli nga balik ba arden pisim jak ki kon saladi ta kata ka jingkli ke bangla kami inti aslam ka bangla kami inti aslam pi imdem cho oh ba arden wajak pa kli ken balik imdem nga persya ya kata ka simjak nya ka kami lani kata ka matrilineal bagi ong kibri lana nga persya nganum simjak ni ime henry haji sang ampak ban keren nama ka kham khor kan ga jekran junga maka kham khor kan dia ondangala samla ondangala samla rang babha bara banga iya kata ka jat ben riu ka jungi bat kham tam banga ya snow ya kata ka jingong mo bagi kon khasi ge jungi tang namar bagi simjat nu kupa kimde gi khasi habo kupa riu khasi ka keme ge ka khasi shibo kupa riu khandriam ka keme ge khandriam la ne kupa riu panar ka keme ge tang namar ki simjat shu kupa kimde shu ki khasi le ne kimde ki panar kimde ki khandriam kalau taipot kon kelajak nyala banong ka bakam khor kan ge jingka ngampo aban kan dei lapen bor yang aban kan de gini ge khobor ge bami na ka pos pi mo ukpa bori de ki we ki chat ben riu tang namar bi ki kon gi sim ja na ka kemi ki kon gi de bi ki khasi ki badon na pren juki ki bam im ko mangi ki khasi ki don na pren juki ki bam don ha ka ri jungi ndai ki ajak khasi tang namar bikin mentoy mana so kata ka de self respect ka junga ku sundang khasi ka buram ka junga sundang khasi ngaso jam tau pi eledi shimet mano bagi kon junga tang namar bagi simjak yang akin degi khasi kaba kita ipat ki bamde pa khasi ki degi khasi dehlor kata kan ngrim ngarai maru shimet bangan simjak tendring akan penbori no ngakhlem ong wat tangi degi perlo beda nasna junga bakin le ka song ha gaji sutu jung shimet tiga rai ka junga shimet ka banga ngashim num don balaban penki eta ngala keren wat hakin ong kersan ki junga lada bisu bakata ka degi jingle persya junga ngam pimi hab nga kami ni de pinjit Malaysia yang ngaruh kemangan pertandria nak katakan nungrim kebangadon banyada ya kepuram na jong kari ke self respect ka jong aku orang ba khasi komisioner kasi nga so jam daw banong ba utai ukhaja ula banong kini ki kon ju kini kasi ban penan kam na gajai ka khong juki de kerteng de juki haki liang baru kan ba manga po ni kon jong undi kasi ngamla apa dia baik nganong ipi ha ka jing sisahi kade hi kai ke boble panian kasembal ka pangipan ngkong na ka election commission kam dei sembal pra lady way po sembal okay te ngidu
ia kata ke sembel bagi pan kom bat ngihapan pan pat dengan ke sembel te hang ta pi sutu ba ketiga jong beli gadon ko mangi ong bala sengi ke parti da ke jingalam mo da ke jing sandur ke jong beli nginget ia kata hadu menta bat ngin ya do da katakan nongrim ka bagi apa nongrim beli wala da shibun ki artian ye ki jing trekam ke jing ri habangi tre ban panha pi sutu kin mi ye ki jing knyum kin mi ye ki jing ot te ngasy ong ye pi ba nyenoma ban sutu kai ke badan helenda dari tangkai ke bangla pasoto makadon ka ketiga jong beli ka perlong ke ba ngingin yo ni ke sembal ti kalau ni kai ni ngela ada keren nanu msha kadi kan nongrim ka du ka kom perkhat ngarai bani kun election mo adian ba soto ba kum kiseng balang along nongilam seng balang aladon kiseng balang la bonsnan ba nga soto nginom la ban position ushiro ti bak nasutu don ka mandrung hapo assembly bani saat ye gini ki mak ki bangi ya keren kum ki no elam seng balang de nak tarau ngarung bani kon bak ngirung do ke jimut bangi ne saat hapo assembly lara ka sorkar ka sngam kala biang lara ka sorkar kam sngap don ka bangin mi sya surok lu bani hi rengkap do pai ba ban pen ko nguk ti kani ka jimi ke jing sya surok amne ban pen rumah no kampa judan kanu no ka jimi jingi ban obangi mas ka jimi kalong ban yo ya kata ka jimunjur ju pai ba ka ik bangi kren ka dei bo pai ba menjur ba pi hiru wei bangi mi pai ba umi di pho pho aja chaka jing ki ka jing te habo ni pai ba menjur ka bomot ka nongrim jing ka yang ka kam dei bangi shmi marwei sangot ni khot pakhang snong tanglang ba ka social media tanglang ba ki ko khobor dengi da peni ni pai ba odana sanda ju kanang ba ka sarkar kan smutu bahkan ni kami ke jingkren juga Arden Cement, kami kita ke jingkren juga Voice of the People Party, kami ke jingkren kabala menjur badi obor, na upai ba nong shong kan. Ngarang sudah batai mentan, katau hi kalong ba. Hadi bang sutu ba kum ba kalong hi tangkum kinong elam seng balang nani tangkum ki seng balang inum la. Kadon kam ki ai, kidon kam ki policy, kidon kam menetai. Tena kata rau ni persang menetai sibun kimat po assembly ni keren ni kimat. Te kuma ongi pi teng ke jingkren jingi po assembly. Iko makam position maka sarkar wat iki kular ki bakala kular kam pendep don ru baki le bam sunyo tingi hapan mi sabar te ka taw ba hi ke kata bangin la ban purolong ye jing anu ye jing ke hoi but ngasu ngu yu blei ba kadon ke jing sautu ka bakum kata ki pai ba ki be i kata ka jing thumu ka jing ban pan phai biang namar ka wena ka vision statement ka ba ka party ka kren kalong to revive mo to restore and to transform, revive. Ni bakum khasi ke demokrasi kalau ada lupa. Bat ka khasi demokrasi ke dei ka wena ka demokrasi ke bapaka ka bacana hitam. Namar hau khasi hi ka bor ka ultimate power ngi labnong lani ka ultimate authority ka shong pai ba. Kemut ka dorbar ka shong pai ba, du pai ba. Hi Hoi Constitution of India ka preamble ma we the people of India. Ka bomot ba la menjur ya ka British in charge ka India ka kerteng ka shong pai ba. Kata di demokrasi ke bawah napok ke India, dia hangiru kalau don lupa, cuai kata, nggak don lupa ke demokrasi. Usim undi unung sincar donbor, usim undi tang unung pendek hukum, kayak borok kadi pai ba, tinggi mentah mingi persang, nak kata rapi ke polisi bangi persang banara apo, ke HDC, nadu ka jaka ka kando ka siap, bang ngim syasyu baki borang basnong sudi himarway, saudara snong di himarway ka jakarai, dei bandai tiplang dak dorbar, dei tang dak executive committee ru, di bandung dak dorbar banitho, kani ke jakarai kadon kata-kata ngimut bandino shuni urishmet ani syaka sarkar hagador kata-kata. Kamu kata di kesencar pai ba ka bangi ka banra. Kam dei ka bangi ni shupen be pai ba. Demokrasi ka jingi kalau ban pinkut bor. Bat ban hikai pat yuni upai ba rengkat ban hikai ni upai ba bondon ye jingket klik ke. Pi upai ba ya pher na upai bor mo, upai bor le songshit le lemok lem soto ndai ni kwa no kata nakata rong ikam kiar ban upai ba haga jing penon kami kentin ukun hajar kemut ba tu ka snong jalapet ukun hajar ka snong jalapet udi ban tip lang ke nada don ke jaka snong nada don ke jaka ra pira yu ndai tamo pirong ba snong tampis ke trisong kata ka di ka sensar pa ba bangi ko shisha ban panpai ba ni sotrat baki babon ki pa ba ki sedang ban i ni ki shisha don ban ong tang ni baki pa ba hi ko bagil ai ka shisha nya ko mai le jukren ba ka jing job ka jingi ka MP election kadi tang ka jing job ka quarter final UMP unum la ban le palat tangkat tak bor walaupun ku klem ka jingi tre rengkat ba ka sol ka jala nang tangi ong ka MDC ka jing job ka jingi ka MDC kan de ka jing job ka quarter final
Kajing job ya ka semi final mo no. Kajing job ya ka quarter final, kajing job ya ka semi final, claim kajing job ya ka final kan nong lenai. Manginum la man rai ka kop. Tingi don kam ban job ya ka final. Te ka i kajing kentu ka bangidon ban kentu pa ga ko ba pil ai kajing persan ka ba klaim. Pil i kajing persang kajing i wa na pring sibon kajing persang ban pen soto makala. Mo i kerpat i pa ba i kentu i pa ba bakin yeng scam. Bakinum bakla bakin ai kajing persan ni hadu war pukra. But sedang ban bisyari tegi kam kejing na doar ko pra. But kung mangi juhi kay ngidi tamang ye party ka banut ban hikai pa ba. Bala dengi feel na doar ko pra ba pipet bret no ingiru. Anom don kiwi ki party ban hikai kumta. Bali ni note banong kumta naman ni don be tanggo ge jimut small. Bagina ke jing syakri ko hok ki pa ba. Ngan chong lengkot. Kay ai ka badi ka hok ko pa ba shispa ki yo. Ki bon jat ki scheme. Mo ki ba ka constituency ke de ban yo resource penong bahapo kan ka kenti ka pemerintah hagi ni sans hakan ka term ka pemerintah ngai bagadon ka jingper hakar kom baha kor kom mang ni scheme kidon ki scheme ki bangi juyo ngi myo sho kidon ki scheme ki ba wat mata ki bang layo la sedang ban pen kim ya kor kom ang badon ki jakali ki ba kim yo sho sendon haki jaka ba kidon ki MLA ji yang persya tenrei upai ba jongon krep utip kumdu ba ada nu apply scheme te ngalaprai ki scheme ba hakan digateo banwan ngan plai yang sekawi ke scheme kabangalarai ban kampen slam namar kadon kendiat ka jing pen slam na kidang diberiu ki jongaru balong kum ka jikai ki ba kemde shu pen slam dem ta kilaling ai kan ke scheme hakan digateo banwan ngarai ban plai ngo ban berke ki pa scheme te kum balong hi ki pai ba ki yo subun kidon ki ba yo mo kum ki nong rep ki yo nata kibari jingri kibabu dukan kibarit iki ngi penmang mar shipau hajar nangta kidon kiba maramot iki yang kisem kibaduk kopi kibam don la pen bahaya yeng ban repair lani ban kha kamera kita kiyo artusan hajar nata ki yeng baduk nage emili scheme pat jukam don menshwa tenregas nadu mangalong emili ngas naman ai ki baduk badaki hajar li ki yeng baduk tang nage emili scheme hani por mangalong emili kala yo otok hakani ka constituency ka te patla da pikli ni gipai ba ya kata pen so thushan kumdo MLA jupi ju sami te ski pi ngi ong hapor bangi seng ya parti kamdei tang ka parti thamai ka masumi kumboong kita ki ba kan tho dei tang ki sengtit parti tit balajan ka liur lami kitit balajan ka election lami kini ki sengret sengtit deni seng ni kani ka parti kamdei tang ka parti ka thamai ni ka diga parti ka ba pair party with a difference yo kaban compare namar beli kadang parti kaban ya peng bakan nongrim maka beton ki nongrim ki baskem malah pentulun ni kadang parti la penyeng ni kadang parti halor ki paya ki belum ki nongrim kaban ingkong kadi ka nongrim jo sensa khara kam khoi ki bangin la ni peng kabar ka nongrim kalong bania dai ka hok long try ka jungi ki try muluk ki try jaga hakil yang baro te bat kadi ka parti ka ba keren hakap swag election keren hapor bathawi ka parti but leru adalah dep election kata kadang kecilnya peh ndeki ki parti ki keren tang swag election ki keluar swag election ndek adalah poi election ki persang hi benile banya yo ya kabor ban don ha kabor sensya ban don ha ka sarkar amar ki so ba klem ha ka sarkar ma menteri ndeki ni so ba em klem ka nongrim ni ma ban ni tri banu de bendon ki nongrim tarau ni jit ka nongrim ha khamat ha ka jing tri kam ko jing te kata kadang kecilnya peh ka jing ni be ki parti kata kadi kejing keno moh kaba ngalap nong bagi badan ki kemak kimi bagi badan ki skor kimi snow lari kita ki baong ba ubadan uhe tan kaktian dai ka kam kaduna ngatrai lari kinjin lebih syarhok ya ki kam ki mangtrai ngalap nong ki kambun ki kam sibon sya bani kaktian ba pi kani ka FCRA kadi kata ka Foreign Contribution Regulation Act kani ka ak kani ka an ka don kam bandon kanang ba kin pet ya ka jungwan ju ka pisa kumnu ban pediang ya ka pisa ka bana bar kumnu ki penon kam ya tikan haban dan hi kata ka an yimla ban ban don tenrei mentang ya keren ya kata ka amendment ka jing pen thamai ka jing pen kala ka jing besu ya kata ki ka tukan ni ki provision mo ki kendon te ka ba khamtam ya ki mo kum ya ki kenhon balang kristan dan ini buat kiwi kita berhenti kiwi jinget tu kiba yo kerja rap kamar dan ini kiri simet kiba penyak ekonomi organisation mah kikam lebah
leis nei ki nong song snong ki ba shane ada ka jingrap jong ka ki bala ban don kum ye ki orphanage ki la ban don kum ki old age home ti kini le si ki la ban yo jingrap na bar na sabar ti ke ba don ka jingmalang ba kani ka amendment ka ba government of India ka thumu banra krong ba khakani ka amendment kawai ke jima kalau balat ki cancel ye kan ye ka certificate nomor wei ki cancel ye kan ye certificate ka pamut phimyo show nei ya kata ke jingrap na bar kata ka ban kong ka baar kalong ba phimyo la ru ban appeal balik pi cancel kala banong nagadaw ba pi asaranda kala banong baka government of India lingba FCR ka cancel hi kata ka certificate kala banong ba pi klem pat la ban yo ban renew kita gidaw Henry mendon kata ke mekanisme ban appeal, mendon lat ban appeal. Wei belak cancel aku. Nalo kataru ya kitu ki jingdon jing em ki asset sebengi ong kate pareng ki ba pila tailing ba katu ka bisa ke bona ba kan shimtino kata ka designated authority ke ba ki wanra ki thau se kata ka designated authority kabakan ni ka designated authority kan take over ni kan shimno i kita ki assets ki ba pila tailing ba kata ka for ini Deng dia don subun ki lesi ki balatai mau ki shna ki yeng ki sem ki building delara ki do ye kani kin do ye katai te kata ka don jima ko khaw bat kadi ka hangta ka bangi ni sokhia kum ka party ba ki don kam banya tai padi ban bisa namar kami minta ka jeng keren lesi lara om tei baro da kata ka pisah bana ba rei itu ki try mo lani ki nong seng kam lani ki balang ki penia i kita ki organisation berpera-pera, kiru ke perlu lang, kamdon ke iki basah, kadon ke jingma ke marau bakani kan shinti, no kita ke jingdon jingem, but day namar kata kadau, ni kom ke party ni la thok show prime minister, but ni la reminder ru show home minister, ling bau governor, ba penpoi kan ke jing thok jing support ke sarkar India, ban peni, ba yamanta kadon kam prisenge, but i don kam bandon kata ke jingya mirjumut ka bakam yar wider consultation but baru ke bidon bentak kita stakeholder kai abang ikin itu te kom kalau mentang i ba ka sarkar dia kala phas ke GPC mo ka ya katoka bill ini kimi nanti bakan don ke jinya keren ko chanai kana bakan monra kani kan ta amdei tangi ki rismet ki badon ke jing ki bayo ke jingrap ki ba penia ki nugi charitable organization nali kamle isli ki jungki te kata kalau ke jing donong ka jingma ka bakra ka lada kamdon ka jing penbe thamai ka ni ka amendment